Na ka jingwan u slap uba jur ryngkat ka lyer ba beh kyrthlep, mynta ka sngi ka la pynjulor haduh saw tylli ki ïing ha shnong Mawpud, South West Khasi Hills District. Katkum ka tyllong khubor napoh ka ophis jong ka District Disaster Management Authority, South West Khasi Hills District, ba ki don haduh saw tylli ki ïing kiba la shah pynjulor na ka jingwan beh ka erlang thari. Kane ka la jia ha ka por 5 baje mynstep jong ka 6 tarik u Risaw 2023. Shuh shuh la ïathuh ruh ba ha kane ka jingjia ym don mano mano ba mynsaw, kata naduh ki mynsiem briew ne ki mrad. Bad ka jingtohkit ne ka jingwad jingtip halor kane ka dang ïaid shakhmat, la dang don ne em ki ïing kiba shah ktah ha kane ka erlang thari.